Kum ban shu pynkynmaw biang ba lashai ka sngi kan don ka marathon hapoh ka shnong Pongtung ba la pynïaid da ka Seng Treilang Sport and Cultural Club Pongtung. Na ka bynta ki shynrang ban sdang mareh kan long na Pongtung shaduh Pom kaba don harum khyndiat na ka shnong Mawshun bad nangta kin phai biang shaduh Pongtung. Na ka liang ki kynthei ruh kin sdang na Pongtung bad haduh Mawshun bad na Mawshun kin phai biang ha ka shnong Pongtung. Khublei ïa phi baroh ki paid na shnong jong ka Ri War Mihngi jong ngi. Te kumba phi tip ba lashai ka sngi ngin don ïa ka Ri War Mihngi Marathon kaba ngin pynlong hangne ha Pongtung. Te kumta ka jaka ban mareh ïa ki shynrang ngin mareh nangne na Pongtung, ngin sdang na Pongtung bad kin kut ban kin phai pat de nangta na Pom kaba don harum Mawshun bad kin kut ha Pongtung pat de. Ki kynthei pat de kin sdang na Pongtung hi bad kin phai pat de na Mawshun te kin kut hangne ha Pongtung hi. Te kumta ki don pat de ki samla ki bym pat register. Te sngewbha lada phi wan lashai ka sngi phi hap ban wan ha ka por 5 shiteng ha shuwa jong ka 6 baje. Namar ha ka 6 baje thik ngin sdang ïa ka marathon ka jong ngi. Te tang kumta, khublei shibun.